Jingtu jengkipat ba syaka Meghalaya Rural Bank Mokrat Branch ban yang haulan da bun kenta ban yo token number kala pensertok kikipat ba habun kiliang bat kala penlengo ru ya kinonglet nongwan kumno kani kabang kamla ban trekam hadu bagi ba kiha ban yang da gibun kenta. Kani kejingbun bru kala penkap ngia ya ka Meghalaya Rural Bank bat kurukom trekam trejamru kala turno lada bun bru palan. Dai hlor kani kaman na kalyang UMLE kemokruan uba renik dan langdo tongkar daladi ulalej bani kendu yau chairman ka Meghalaya Rural Bank Ashish Yadav bani keren hlor kejingye kibagi pajba jong ka mokruan kia kendu. Hak City bakil IT yau chairman uba renik ulai jingmot shauni uklido jong ka MRB ban pleno da ka branch bathamai hajan mokruat ban pensuk yau pajba. Ulai jingmero ban donno da ka branch hakishnong kibahe kum ha lun rang blang rang thong lani ha kanu kisnong kabhe kaba kabang ka ibet banbu ya ka branch lada kini ki urlang pajba jong ka makurwat kenam ya kendu jinge kumbai kendu ha kini kisngi por ba menta ngasukhia ban yui ki jinge jo ki pajba jong ka than makurwat bar ka sarwa krisili barakoi nakadau jong ka jing Royce pelap jadi pajba hangpo Meghalaya Rural Bank hakaba kilah up dak kenta watang manjo token te ngala is ai pajba te de ta dau tang sengi hakaba ngala yo ole je kendu yo chairman jongka Meghalaya Rural Bank u Ashish Yadav hakaba ngala yo de krenye i bar ngala yo ron ai bar kijing tho hakaba ngala lam ketu kini rong ba napo mokruat konsumsi ban kerpat u ba un pelibiang yaki branch ki bathamai hapo mokruat area bat kumjuru hakini cekak bakam jengai bolong yo kum kayo dolun kum kayo rangbelang lane harang thong kini kisnong bahe ki marjan berkam southwest district kejungi haga ki bayajan berka headquarter ta kini ci ajung mut ka bangal yo panyekran yo chairman juga Meghalaya Rural Bank pat ngasko tenap begitu bau chairman masih kia bah hari ni kebangal air ke cinta pada kerana ini hakaba il ajing mud bahwa kena ka long term solution keriban beli kibaran siapa thamai no doubt kena kibaran kam yang taban le dan yang mentah ke kibaran aban le kalong ban penlong aktif yakini ki customer service point hakaba nak keleng ka ban kalathung yaki katokatne kumba yathu menek kumban riumut merkidon hagar ka than service kasil jungi yaki bakabang kalathung yaki ta ki customer service point kabamut ba ki pajba kim.com ban le branch kim.com ban le bang hendai ki le kila ban le draw pisa dan ban le tap pisa lan ba ki ne ki breu ki balong kum ki agent hakaba kabang kalathung ter mar kata ko ban ajimut ki pajba ba lada don ki snong juki lane ka than juki kabakini ki agent ki bala itu rakabang ki bala thong rakabang kidon kila alpunan kami ki bala draw pisa lane bala deposit pisa lang baju ki klam dalet mare dala jong ki bang kata ko ko abna jimut but skotanat ki chikular jo charman kalongba lada jia bakini pada kim aktif shu mene hi kila pha message ha ki officer jongka bang ba ban kli la kira long aktif em kini ki customer service point but ada kini kim long aktif shu kijingkular jong u chairman kalong ba ngin page ba kini long aktif but ada kim long aktif shu kita kibadon pa on thung na kuing thamai kita kene kijingkamen ha ka ba ki ong ba immediately ngila ban solve the problem ni kene kijing rush jo ki pajba ha ka bang da ka ba kini ki customer service point kin long ki ba long aktif ha ka ba kin long ko trekam bar kidon kam le kata ka support ni ka bang ha ka ba kala thung di ki bro ti kata ka di jingkerben hadu menta bat kin pesang mun budin nilai keren mene bat kin saya communicate pada phone barnga la kita ki customer service point joki ki ba kala thung ki dan long aktif na am bala kim long aktif shu ngin yarap na kala jingiru ban ye pen identify ban ye page ki bro ki bala ban ai sai kita service kena ki pai ba kinom face show ekri jing e ka ba ki kendo ho kala yo ban kran do bar deputy commissioner kumjuru bar video ha ka ba ngala kran hakiru ban thau kala kranti mar kumang yo i ka jing bon
jong ki nong le chabang i madde ki bale wat e ka bai bala ki ne ka kam bala sis pasngi tinggal aji mut yu video ru bal da long ka bala de ban pli account no ha ki bon tri ki ban om de ban shania tanga ka bang ko dong namar kata kan ban pensuk e ka bai bala kita ki aji mut ha ka ban ka leng deputy commissioner ban ka leng video ru ki dang wat ki lat ti kum no ban pensuk ki bai ba kanang ba kan ka jing ya rosh berkejing yang lanjut pada nado dah step ha kawai kabang kanam jesu dah kita kira kerti baru kita tahu lah tengah kepat pada penong besa berkawai ke pengakuan najim berkum kawanan si pada kalau berpercamban wat cingtip ladah ke tanjung pi hakisnong je pi kila don kini customer service point so hapun.com kini kenang bahkan pensuk bakhundom.com syukur lecaban dari pihak banyak kapisa dan dari deposit pisa leng baki niki customer service point yang kita bangga tu tak kunta boleh sibuk